To bsut lyngba ïa ka khyrdop bakhim naba ka kylluid ka khyrdop. Kaba jlan ruh ka lynti kaba lam sha ka banjot. Bun ruh kiba ïabsut na kata, hynrei a kaba khim kata ka khyrdop. A kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha ka ban im. A ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Ma nga bad ma phi kiba khot ïa lade ki khun U Blei, ka khyrdop aïu ngi jied ban ïaid? Hato ngi la jied ka khyrdop ba kylluid kaba lam sha ka jingjot, ne ngi la jied ïa kaban ïaid ka khyrdop kaba khim ba lam sha ka jingim? Ka ktien jong U Blei ka ong, Proverbs 4:12, don ka lynti kaba i kumba ka beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka ka long ka lynti ka jingïap. Ko ki para shakri, jied ma phi ka lynti aïu phi